Shubor nakaslem jong unong san hima. Kinongshong di madan hanek step kilalitur siya ka office jong ka Shillong Municipal Board ban penpau ya ka jing mamihap ya ka jing thumu jong ka sarkar. Kini kinongshong di madan kilara ru ya ka plakat ki bathok kinong di madan ki pensngan ya ka nong ba Shillong. We want people city, not smart city, but kiwe. Habaya keren bat uba sien thaba, ubade uskatri jong ka MGS PHS VA ulaong baha ka arpuay terek kilawan bu shithi ha ka office jong CEO jong ka Shillong Municipal Board ban kerpat yaki ban khot kerke ya ka jingelang bakin yo ban ya keren bat ban ya mir jing but ha namar ka jing yate bat sei ya ka pisa halor ka kerteng jong kinong de madan kadai daki klor ki klor nakaliang jongki kim snautenat namar ba kim tip kandi kapisa kawan na bat kipin trekam ha ula ben rapru baki wan hangni ban wan shong kelan mangor bat kin beteng ya kani hadu bakin dakhot ya kren. Penlongi bangin wan tur biang Indonesia Municipal Office nama shwa arsnya ka apply tarik ni wan bu sithi hangne yang ba kidei ba apply tarik ni wan bu sithi hangne yang ba kidei ban khot kerki ya ka meeting ka ba long urgent jang ka professional town vending committee bangin yo ya keren ni yo emerging mode pha nama kajing ya shna kajing ya tei maki baki sei kata ka pisarun halor jengki nong di madan teng jengki nong di madan ban penlut ki klor tengingim sotenan haba tempat dan kata kejing ekran hati visi ro ba kata ka pisa kawan mano basim kontrak kani kat no kata ka pisa ka tingka ban penteri kam kita ki berok mendan ke kejing ekran tak kadang kwa ba kidei ban kon bat lada mentas ngingiwan hangni ngiwan song dharna lada kimya khot kimya air ngine beten ba jangan gajing song dharna satu IP kita jalan ha sempat satu IP ki klam khot ki klam pat khot klam pat IST ta ka daw ka sapelong ngi bangin yawan song dharna kin pin yai beteng ya kan ka ngin yai beten ba ka pakim pan khot ang baro sisngi ne baro sisngi man lakas ngi sibuk betul ho ha do bakin takut trai kini ngin se mi rangkat